Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Arpulai ngot ki Shipai la ja Rngai hadian ke jingshlei ke bashir khai ha ke jela Sikkim. Kat kum kita long kubor bala yu alum la yathu bana kada ko jing bethai utha kala penlong ka wa tista bakan kiu bat shlei ha ki benta jong ka singtam ka bajingai kum balai pho kilometer na nong ba gangtok. Lai thu ru ba ka jing pelat ya ko na kadam chung thang kalawan ra ru ya ka jing kiu ko ka bahadu khat san du arpho phut. Hakani ka jingjia la yathu ba arpulai ngot ki Shipai ki la ja Rngai hadian baki kali baki Shong la Shah Rong ha ko Sho la yathu ru ba buon tri ki ying sa jong ki bri badan marjan ba ka wa tista la Shah Rong no. Kada du ba tho ikani ka khubor ka jingwa ki bala ja ka jing Shah Rong ha ko kadang ya chakmat. Yo, jangan kau